Sa kane kawei paralok ngi ïohi ba ka jingïakop khwai dohkha kaba best bha ha kane ka pung kaba dang thymmai. Ka pung jong i Bah R Syiemlieh kaba don ha Kynshi Diwah, Mawlangren. Ngi i ka bai rung ka long haduh 3000 tyngka. Ka jingïakop khwai dohkha kaban sa long ha ka 20 tarik bnai ba 7, 2024. Kaban sdang naduh ka por 9 baje haduh ka por 3 baje, 30 PM janmiet. Ka dei ka sien kaba nyngkong ha kaba ki prize ki poi haduh 50 tylli ki lak. Ngi paralok ïa u ba nyngkong un ïoh haduh 10 lak, u ba ar 4 lak, u ba lai 2 lak, u ba saw 1 lak 50. Bad bud pat sa kine ki prize kiba rit haduh 46 tylli ngi i 1 lak 1 lak uwei paralok ruh wan. Namar kata paralok phi i ka jingïakop khwai dohkha ka long kaba itynnad bha. Bad kan don ruh kane kawei ka lucky draw kaba ïalehse ka dei ka lucky draw kaba best bha na bynta jong phi. Ha kaba u mynnyngkong un ïoh da ka brand new Bolero pickup 4x4 lane da ka pisa 7 lak tyngka. Nangta u ba ar pat de phi ïoh haduh 1 lak 50, u ba lai phin ïoh da ka ksiar shiteng, ka sati ksiar kaba shiteng tola. Bad ba saw phin ïoh haduh 20,000. Bad ka dor tiket ka long 300 tyngka shi tiket, bad lada phi shim ar tylli phin ïoh ha ka dor 500 tyngka. Ka por ban pynïalehkai ïa ka lucky draw ka long ha ka por 2:30 PM. Kynmaw paralok ha ka 20 tarik bnai ba 7, 2024, ka jingïakop khwai dohkha kaba best bha hangne ha Kynshi Diwah, Mawlangren. Ka long kaba best bha ha kaba phi ki paralok ruh wan baroh. Ngi ïohi ba ka jingtheh dohkha ka long haduh 2 ton. Te ka la long ka jingtheh dohkha kaba la bun bha, kaba la dep theh ruh ha ka 10 tarik bnai ba 7, 2024 ha ka por mynstep. Paralok mynta ngin ïoh ban peit ïa kane ka pung. Ka pung ba itynnad bha ba ngi. La ker baroh sawdong ïa kane ka pung da ka jar nar. Bad lada slap ruh ngi i ba lada shlei kum kano kano ruh ki dohkha kin ym lah ban lait shabar. Namar ba la ker ïa kane ka pung da ka jar nar baroh sawdong. Pung ba itynnad bad ba kylluid bha. Ka pung ka long ba itynnad bha bad kaba ibang ban khwai.